Ka mau keruat ha ka siningkong kala ai Khublei Khatduh ya ka Deputy Commissioner jengki ka kong ai lalu ka balasya penkerja kamno ban simti kum ka disi batama jong ka is Khasils. Ha ka jingalang ka pelolong ha community hall mau keruat ka dorbar snong mau keruat harengkat kitna trikam ki seng samla snong senglong kumye ka village defense party ka mau keruat sport association bat ka mau keruat fisheries association. Kani ka jingpun ko brom ka jungki ka long na ka benta ka jingetrelang bat ka jingno senyang jong ka kong ai lalu IAS Deputy Commissioner ha kini klais nem duna. Ya ka jingalang lapnia itu ba WCD toy Presiden keseng samlas nong mau korwan bat ke jingkran na kiseng long kumi ke jingkran na uba pinong se rang ba dong ke jingruai na keseng samlas nong mau korwan kabalong ke jing amin siem nak benta ka kong ai lalu.